ka district level committee hub empowerment of women ribhoi district nongpo ka khot bat ka panbana ya ki khobor like kam bat ki ne ki post ki temporary but contractual post hapo ka Shakti Sadan Mission Shakti for Ribhoi District kito ki bakwa banwan the biya kini ki post bat ki badon ya ki kerdan pule kat kum ki tei ki post kin sneu bha banwan the biya ki application jongki sha ka Ophis jong ka District Social Welfare Officer Ribhoi District nongpo ha ki kenta trikam jong ka Ophis ki post ki balai ki long kumne harum residential superintendent bat ka jingsiu kan long R4R hajar officer assistant ka jingsiu kan long khasan hajar multi purpose staff ka jingsiu kan long khatsan hajar unong shet lane ukuk ka jingsiu kan long pra hajar security guard night guard ka jingsiu kan long pra hajar kinong thep kam kin debet ki bala dap khat pras nem shaneng but palat ya ka life ars nem karta hapo ka sitarik ukalla lengkot ar hajar ar pusan bat ka sngi khadu ban pediang ya ki application kan long ha ka santrik uno pra ar hajar ar pusan na ka banta ki jingtip ki ba company phila ban lejmi sha ka Office District Social Welfare Officer Ribhoi District nongpo ha ki kenta trikam jong ka office u block development officer Umling C&RD block menta ka sngi ka ar phuai trik unai wing ar hajar ar pusan kala penlong ya ka program IG hikai Shapang kumno banle habaki ujumai lane kino ki jingja langshop jong gibor kamariang ha kane ka sngi shwa ka mock drill ha ka performance step la panlong shwa da ka program lengkot ha ka bala batai bania shapang ki kamram banle ha ka por balangshop gibor kamariang ya ka balayo ki jing batai na ki officer katana DDMO Ribhoi District nongpo ka jing hikai ha ka por plu ding lane ka training on fire safety kabala ai jing hikai da katanat fire and emergency service Ribhoi District nongpo ka jing ai jing hikai kumno banwat bat sumar kerki ya ki lanot lane ka training on basic search rescue and first aid kabala ai jing hikai na kaleng ka civil defense Ribhoi District nongpo ha kane ka sngi la ya don rengkat da u video ka Umling C&RD block uba Eric Calvin Dekar ki nongtre ka Office Umling C&RD block lembat ki khna pule ka Mahatma Gandhi University ki blashim khia bahaya kane ka mock drill pidan kam assistance ki manabar nangta pade pisa dia thu ye ki yo video jong pi ki officer jong pi pade nang to pade nakito pat kinsa pentip pad ye ki dikeba shabat kinsa panlong itu ke meeting la panlong meeting pade kinsa pentip pad bang ngidon kamban wan ki fire service ki dan kamban wan gini ki civil defense ki SDRF NDRF kumta terper to bila stu ami kata ka point ka banong kong hi gadai be kata masan kut ka siren mdei raban shuya rush be masan kut ka siren kamot piliban assess wa kalong safe na emban mi nangta sa proceed nearest exit zone ya benangta follow the line assembly point ro yeng bejo line kenaman sub ka head count dalep ka head count nonto pada in report missing ada report missing assembly gitu ke bala yo training lead rescue gitu bala ada bio training dalam rescue gitu pada pin gitu ro ba kidon bangi mla arban ayo report biang kita bamla arban le ay yo le si la kalap skila sakut gitu pada kenang ba kin la ban khot yi ba na ba kene ka fire extinguisher ma ya kene ki khot ka first aid fire extinguisher beli ki khot first aid namar ha kapur basdang jong kading ha de hatang hata kapur la ba pintu kam nagane bat ka baar kadi ki ong ka portable fire extinguisher beli la ong ka portable fire extinguisher namar kila install ka ha kenra te unang ubri ula ban sim ya ka la banra da ke jimpulu kalong hang turu sim nang tu ditang tau ki ong ka portable fire extinguisher te kane ka dei ka ya kane la tun kam ha ka ABC ma ting salek ka class ru khlian sibit te ka classification of fire kalong ABCD ka class A kalong ordinary fire kita de ka jingplu kun kiding kikot kisik ta ka B class kadeka flammable liquid lene kana no kerja umnyang ma kadeka class B fire kadi pat kadeka gas fire kumka LPG ta kadi pat kadeka metal fire te napdeng kita ya kane da kane ka DCP lene ka dry chemical powder la ban kam ya ka A B C
But ya gadi pat gadi ka metal fire melak ban pendul kam dakan ne. Marka metal fire kalong gading kalong invisible. Gading kadon hang tu. Ndrip kanam pau sabar. Te da pip pendul kam dakan ne kansa spread. Kansa poisa saj haki weg cika kiba. Ka bomde ban peluru da pendul kam dakan ne. Gading kansa par haki weg bentar. Te kumna ban pelip ya gading mah. Ban pelip gading don lightly kita ki method. Don lightly ta ki method gadika way gadika cooling method. Ar gadika starvation lani removal. Jadi ka banokong gadika cooling starvation or removal. Bat ka balai gadika blanketing. Te ban penengkam ya kane kane ke exposure hi di penengkam haga blanketing ma upudar ba mi angne da phile siat ne upudar long u ot no ya ka ler kamla ban rung tu bat u kham long dai tha ru khandiat te kading ka lip no te haka cooling method pat lem nang ke ba i general use kalong Daka umbek. Daka umbek. Teka starvation pat lada galak peluk hang tu. La peluk kan ya. Ngidai penweng no ya ketu ke bah. Laing kan ni ke laing. Kenang begini ki babun kin light. Lada ka ba ing kate ke bala he. Tu hak weng no kini ki wei pat ki berit. Ba ketu ai kan mat ing hang tu lada phimla su ban rai ka lenep adin ketapat sa pendekam da kane Madam, two missing from our room. Ma'am, from our room, no one is missing. Ada. Ani pang. Sebab mana boleh ingat ya? Ingat pelajari deh. Labian kilin no. Ada.
fly. Dan boleh mana jerong. Ini layap. Pin try ba? Hello, soleh tu. Di situ pipe. Oh. Rak tu. Spray. Spray. Tekat dah nak tak apa. Up. Ready. Run. Haka benikong ngamla kelam dapun pawe ke jusu ya ka Ophis jong i block development officer ya ka ba ila ailat yang i borok ki staff bangin pynlong ya ka block mock exercise on earthquake haka nika block ka jungi Umling block lingba ka coordination na i district disaster management authority nangta ka fire services but ka civil defense ya ka bangilala kumno bangin tip haka jingja ya kum kini ki earthquake lerne ki kino ki jingja kini ki natural disaster dan man made disaster ya ka bangin la ban exercise haka block ka jungi bat kumjuru namar ban ningkong ing idon kam ban la ba kumno ban nirap ya ladi badu bangin la ban nirap ya ki para briu ki jungi badan block te kumta wala ka exercise kalong ka ba ningkong kadang long lu ka ba barang long kurut ma ka ba kenram henry nang ni ngila ban tip ba kumno ngila ban ken ba syusyu ya ka badu ngindang don kam ya ka jingerap na i DDMO nang tanaka fire services bat na ka civil defense bangin pendon kam dia ya ki we pat ki mock exercises kadang ba ngila ban long kita ki bala prepare ban face kanu ka disaster hakanika block bat kumjur hakanika kasnong ka jungi haneha Umling block blish